Kanada Dudashan Meghalaya bagi pedang sobai pi bawa syakatuk kubam tak janmit Shaban Pais ki kubal ki babnya ini peci kimat kongsan. Pelong ka Meghalaya ya ka cancer conclave ka baal la pelaj ya ka cancer screening app la penyal ya ki jaga test HPV hakaleng kejela. Weng ka sarkar ya ki vehicle location tracking devices amdan kam VLTD na kabenta ki kali kamay. Rong ki rius new ya ka office KHASI rong tu ya ka pisa ya chaprang ka jingtoket. Laweng ya ka jingsen char president ha Manipur anbam smai ukam chan singh ku menteri rangba. But yero menteri ka sarkar pedeng Piyush Goyal ya ka jingete ha ka khai pateng ke India but US. Mentang ini apa? Syaki kubur nak kelengki bentar jong kecela. Ya ka Meghalaya cancer conclave ka baar lapen long hene ka sngi hanong ba Shillong ha ka baki doktor bat ki he katanat ka kwat ka khia kila ya tai halor ka jingkiu ka jingpang bampong ha ka jela. Haba ajingkran hakani kasngi umentri katanat ka kwat ka khia uba wailat miki shila ula ong ba ka jingdi duma ka jingdi kyat ka jingduna ha ka jingpen solthu bar ka jingpen slem ya ka jing pha pet binya kilong kidau ba kongsan ha ka ba ula kentu ban pha ban pet binya ya ka kwat ka khia man la ka por ula pen pawru ba ka jing ai sumar e ya ki bap yo ya ka jingpang bampong shu la sedang ya ki kattu kat ni ki jingthumu kentup ya ka Meghalaya Mission for Cancer Prevention and Early Detection ka cancer screening app ka jing test ya ka jingpang HPV habarok ka jela bat ka project thamai bante lakam ya ka jingpang bampong ha West KHASI Hills. The government is committed to ensure that when you do seek help, the best care is available right here at home. We have launched the Meghalaya Mission for Cancer Prevention and Early Detection, aligning with the National Health Mission for Cancer Care. We realize that early detection means nothing if treatment is unaffordable. That is why we have upgraded the dedicated cancer wing at Civil Hospital Shillong with increased bed capacity for 200. Today we provide comprehensive services, free chemotherapy, free radiotherapy and cancer surgery. Linear accelerator machine, brachytherapy machine and CT stimulator machine are under installation and will be operationalized. We made childbirth safe, now we must make aging safe. What is required to fight cancer? The same spirit. We need the same community mobilization. We need our ASHAs, workers, our headmen and our religious leaders to talk about cancer screening just as they talk about immunization. Ka Meghalaya Joint Coordination Committee of Passenger Vehicles hene kasngi kala let ya kundu ya sambut menteri rangba badai kmi ya katana transport ubas nyaw palang thar mandawa jing palat na ka jing pendat ya ki vehicle location tracking devices habakren hadian ka jingelang unong yalam ka committee uba wandan bok jerwa ulo ong ba ka sarkar kala pdiang ya kani ka jingdawa bat ya ki vehicle location tracking devices amla ban pendan kam ya ki kali ki bayat hapo ki district da ka bakdo ya ka jinglong ka jella bat ka jinglet jingwan ka balingkot ya menta ka jing akren kadang ya chakmat na ka benta ki kali ki bayat shabar jong ka jela Meghalaya ya menta hi ni sokman sikadaya ba nagalian BTCM bahaya ka assurance ka ba 100 out of 100% ba yakni kali ba kamay locally within states nani hapo ka states like now bat yang mentahi nang le ka system baki padba baki tra gidi tinong ka yaisha ba manong malasya ka sila manong nen lachi sila manong yang mentah ka ski tin pala manong kalong kita
kamar kolej kalau bakaya dalam sistem ni IC. Te hak juga pun kalau ni tracking device kedai baik lang kontak ke safety jong kinong lawan. But ke safety jong nong lawan hi ke ngili kali bakamai lokali ngila de bu lupa. Ya ya kipat ba nang song kali. Buat kunjuru yang ini kita nyak kali lokali ngila dan lupa safety. Nama bangimlik jengai. Walau tak, ni dan betang apa sih tu jom. Ke habis bagi weekly pagi kali tiba interstates. Ya gitu ini memang minang dan apa yang kecilnya kan, maka lak menguang lang iki kan ya kita akan menonton apa yang kecilnya kan, kampat long 100% ke assurance ke ala siam atau siam. Ke Henry kepala 100% ini kita kalau betang ini maka main lokali apa state. Niu bom laban itu kila prong tu yaki office trekam jangka tenat revenue budget at finance department jangka KHASI Hills Autonomous District Council hakapor menstep jangka sengin ningkong bat kila rong tu ringkat bat kapisah tingka. Kani kajing syak penpra kala jia hakapor henriu beje menstep bat kala pau pertaipat haka step jangka sengi paar haba kinong tray kila lap yaki file kibala sapriang bat ki almira kibala play ringhang. U executive member ka KHADC uba Denzel R. Chen ulayat hu bala ujor mukadma halum ding jiri police station bat nakidur CCTV bala yo layu i ba arngot ki bala subadon keti kila rung syapo kate ke yeng bat kila ka ya kidur kemat jongki na kaliang ki pulik kila yo ban kurup ya kawe ka sweater bat kawe ka pla na kate ke jaka bat kidang beteng ya ka jing toket ban lap ya ki bedon keti bat ban bishar bnya halor ki jing dot ki jing sam di kiwan inform ki officer ya ba la pra ki kot kisla kamera ki dalam ba penpra kamera ki ba sei kot kisla ba sei ge di hari ni tu di senong ta ngeli urut ngeli seneng sa kamera ki officer we ba sim di ngepet ni ba prasya di stu kamera ru ki inform ni ba pra tang ba ki cleaner ki bulan tu ki ai pun ki ai pun beji tang ba ngilap ki pokor ki blak dor ki almari ki blak them mo ki almari blak them lu lai tu bo fi lunar tu ti ki on pisar ba aja ti kan lu aja ni pat tip ti haru mentang nang up ya ka ko islam wadar ki ja ni kan ron ni biang rut na ti kata hi ti hari ni ta ba ngilip buat seni kamera ka TV ba record na CCTV ngilip tu sistem analisis ti nyapet nyalap kan nyalap around ribuji mustam ki room ti arngot gidan we dong giusaneng we dong has sport ki khura gi ti we lamas we we ju khamas tong la ka actually na CCTV mi pe ti rin put ngiya inspection sini ngilap ba kalap ngilap we sweater ante ron sa jikai sweater lai sweater fiber urung gitu di skylight ni carbon sweater ulat ki ti kata hi ti rin ngata ti ngiya file FIR approve ma file la ya untuk sekretari la FIR kemudian step tak wanti bulan Kasab Committee jangka GHADC hapo ke jingalam jang usong kenor ba UDC ke West Garo Hills u Vibhor Agarwal hinin kasngi kila penlong ya ke jingalang banya keren ya kitulap ki bedang saateng bat ki weki jing u Agarwal ulaong ba ki jing persang kidang ya chakmat ban penbet renti ya ke jing siu tulap da ke jing kular ban palat tulap ha kasngi ke baningkong jang manla ubnai ula pentip ba ya ki kendon bat ki rukam trekam lanang penbet bat ansa pentip shen ringkat bat ki jing thmu na ka benta ke jing hikai ya nong tray halor ki tulap ki bedang saateng u Agarwal ulaong ba ka sarkar jela kadang pen khuj suki pasuki ya ki tulap ha ka baladep ban pelat ru ya ka tulap ka baar banai if anything which requires subcommittee's intervention also, so that all we discussed. So quite a few reforms regarding the service rules. So there are a couple of departments for which the service rules are being finalized. The conduct and discipline rules are also being finalized. They should be notified any day now. The conduct and discipline rules as well. So a lot of work is going on to make sure that a lot of processes are streamlined in council as well. We'll be planning a lot of trainings also on these new rules as well, so that all the employees are also fully aware and can follow it also. Because along with having the rules, it's very important to enforce the rules also. So we are trying to also work on a lot of things to improve the revenue of the council. We are already working on professional tax, how to streamline it, and to make sure that it is collected in a more systematic way, so that these revenues improve. So that is also another thing, along with
the discipline in the rules. The increase in the revenue is also something that in council work is being tried. In fact, we are making sure, as was told previously also, we are making sure that by 1st of every month, this is the salary is released. Obviously, the salary for the month of December was released before Christmas holidays itself, as was told before. And for the month of January also, the salary was released on 1st February itself. Although 1st February was a Sunday, still the bank, we sent to the bank on time, and the bank also managed to release it on the same day itself. So, so that system is already there, as was told, and by 1st we are releasing salary for all the employees. Kinong ilam ka dorbash nong golfling ringkat ki officer na katanat ilakai bat ka PWD kila penlong ya ka jing jurip lang ya ka surak VIP ka badan hajan madan polo hadin ka jing shlei baman la kapor ha kapor liur urang ba shnong ka golfling uba Michael Heck ulo ong ba ka kenro ka balaker kala long ka jing khanglat ya ka jing tu jong ko ka balawan ra ya ka jing shlei ha kapor bajur slam ulo kentu ya kitanat ban pendap ya kilat kilenti haswa ka ayom slam da ka bamaham ba ka jing pen slam shu kala ban mi ya ka jing ki pat ba kan thop ya ka jing khang ya ka surak ula ban rap ru ba ka jing wan ka national games ka ban salong ha usnam ban wan ki bor ba de khmi ki de ban shim khia ban pen bet kloi ya ka te ka jing e ka bala sa teng ya jing pet jing mentang i ba ka tu ga ina ikren ka kam technical ina ikren bu bunong tu ba ka dika kelaki pula tu ka konro ambil ta ka outlet bagi ko bagi kami acu lembaga tu dan nak lihat tim yang tu mentang ini syok di meeting sama ki tengi nak lihat ni kerpat itu bang ba dolong shop ketika kalmar shop wan keslap ben pendap itu ka kam kapo ketika GN kompleks ke badai tamat kan bahagian at least kumbina ikren menen ya i chief engineer ke sports ni ba dolong bala ile kam employee ni ka kam kan tengi siapa dolong no lada ki la pendap akapor ke badiang ting sungu iki nak dia ka dorasnong lada kimla arban le ege bagila kula ringi dala kimla haru porliur mata pagin bam slap ding kinong susuno dingi tege ege banja sakmat ro ye kata mut kodor wasno kam tre ban kitli dala ke bagila kinong susuno dala ongi film bagin den media baki gila berngem be dala kamlong sakasno gila ba ada ke jingtho kin khang diga VIP ro tege ta kada ke kimat perkat imaki tolong kumno tadi kam di isu ke barit kani ke isu ke bahe bat ka tu jakam tu ki ya VIP tebengang impwa bukan poi senjam ke ba longban peleranya ke department ya yang ini sosong ni peleranya unong sosong bo priudan ke jingge tu hap hiban keren kan jadi tak ada ngi tara kimle hem so ke juan inspection so isian dan nak liang ke dong kasnong kai ka senjam ke ban sim nei ni pala ban batai pi menta tema pirsi ka kam ngile ki nong chong shnong jong ka kinchi pelun bat ki shnong pamarjan ki la pelong ya ka jing ki ha kinchi primary health center hinin ka sngi ban persha ya ka jing thu ban pen kenria ya u Dr. Kongwer u bede officer barang ba jong ka kwat ka kya ki nong ki la ong ba ka jing sumar bha bat ka jing shakri ba IT lut jong uni u doctor ha ki jaka nong kendong kala ai jing shania ya ki pat ba bat ulawan ra shibun ki jing kala ha ka ni ka jaka sumar ha ka ba ka ni ka PHC kala yo ru ya ka jing ithu ha ka kerdan jong kari MDC jong kamau that raishan uba powel soklet urang ba shnong ba ki secretary ki la yashim bentalang ha kani ka jing ki da ka bakentu ya ki bor ba de khmi bakin penne ya u Dr. Kongwer ubla pen pau ba udang kwa man shakri ha ka te ka jaka dengan ibang anggap tiap kai ka ba la pelong ya ka health department ka ba kan penkenria kensan kamda ai daw kamda ai lat i doktor ban pendap iki kam ki baisa ni dan akan digasih republik ngangala semua kalau ya cendur berarti staff nang dia bayo yang tu ke NQuest Award mo balayo nang sarkar India ida sukan mengi mengada ibura mi doktor bidala ban le kat ni rengkat berkaji tristom lam bakin train ni dia ka bakum kata kapor laweng no pat ya tu brio urara ya ke boram bat dia tembura ya ke boram ulada tristom bat babun kinong pang ni te ngangal ngo ngai mi swear bam jumi na yang benar-benar gak ada poin kong ni Nambut tuan cim dawai tarai. MP doktor ulah perkot jangan kata ke jing ki pai ba mo ki ru temen ki liurang ba ki kelong ki kena. Tengah ngasngo ba ngin kerpa de ke sarkar mo kat ni doktor ulah sumar ki pai ba ulah yo ki jing ki pai ba ulah tristom penek kan uang ni. Penek uang ni. Ngang yo jing tiap lesi la banding ni kadau.
Mo kalau ban lain kata ngayo jing tiup kita kipalok jengah kiba haman kijing lang badon jaka health department la kalau ngat district na ka state Dr. Khongwer ubayang ubakren baik ka jing sisa. Baru bakren ru nak menta kahok jogi pai ba. Le siga dikata sokar kam sotna dia ubonon nak si. Kipat ba nong song snong ka lower Bellion Bernie Hat hne kasngi kila penlong ya ka jingyai pat ba ban persha ya ka Sham Century Ferris Limited da ka bakno ba ka te ka karkhana ka pentre kam be an klem ki jingbit ki babiang bat kawan ra ya ka jingjabo hakal air ginong ye ki na baro ki benta jong ka te ka than kila kno ba ka te ka company kala bu ye ki mau dobilat klem da yo yak NOC na ka dor ba snong kabla penlong ya kinong song snong ban shakta hak upumpum bat ka jingma ya ka kwat ka khia namar ka jing penhap ya ka dobilat bat ka jing ya jang kitrak hadin ba ki bor bari khmi ka te ka karkhana kim shim lala ban pini ya ki kwat kisla ki babiang kinong song snong ba kirang ba snong kila khang tala ya ka kherdop jong ka te ka karkhana da ka ba maham ba ya ka te ka karkhana an khang tat hadu ba kindala ban pini ya ki kwat kisla ki babiang bat kila maham jor persha ya ki ki karkhana ki ba pentre kam klem da yo jingbet मनमाने नहीं चलेगा सेफ विलेज le adi ka to ne por kala khang kala I ba kala thong ne plan close mer kala khang ne ka factory re menta kadang penjat legal ban stop ban pulang store ya ka khakana bang stop yo tu klinger ane kalang ba ta sibon yang iki national sang thau mang I ba kini ki jabo kan tu hagi thlu yang ki jongi kham tam le kini ki jing chung jing tep ki jongi long shu ban bam kham tam kini ki ba long sla dan isadu kam kushu tu jabo namar ba bit lang bar katu ka balong kum gija chemical dan kuntang kan pat ka pollution board ba kan le halo kan ne andi ta ya kan karkhana mentangi le andi baro kini ki karkhana ki balang legal ki betrek claim ki isla claim ki dokumen nadu ka senang ka halu ki bor bahalor dada kimtan ki dokumen ki de ban khangno bat ban terusno dalade nang ban dalami upai ba ma yo da mi ki jungurman ngi kum ka senang ka ngi kum ki pai ba ngim la ban klip ka jing ba klip kalam tang naki company ba ki le halor jong ki hi dengan ka pat na pollution ba kan kene ka senang jong ngi menswa judan pollution imsuk imsan ndai hadu mentang I bagi jingtung jingtep kelakta haba kilong ka pollution mentah po berni kamdan syu hari dang I ka pollution kelang jo syu yang lain nak tegau wol record jang ka berni re mentang I ngidang mat kum kinong senang ya ka tegau wol record jang ka pollution hapo jang ka neka area ka jangi kasenjuk kirang ba snong ka bami khmat ya ki arpo artli kisnong hari bhoi kila penlong ya ka jingjurep ya ka surok marngar lailat umta ka blas new palat namar ka jingyai kha ki trok kit mau ki biaso bat ka project surok nongpo umden ha ka jingalam jong president mission tron ka kunhun jong kirang ba snong hadin kalai kendu ya ki he jong ka dhar construction company da ka ba penpau ya ka jing penjulor jong ki kali he ki bakit ya ki tiar kitar na kaliang ka company kala kam ya ka ni ka jingkit kli bat kala pentikna ban maromat ya ka benta jong ka surok ka bla syakta bat ka senjuk kala pediang sngobha ya ka jing pentikna bat kala kentu ya ka jing trelang jong ki pat ba ha ka por ba maromat ringkat bat ka project ka badang ya chakaman ka senjuk kirang ba snong arpo artli snong tibede ka kene ka area na do na marngar sadu sa umsaw nong brirot umkrah ni don kajing ya te kular bat kadhar construction agde ban repair in rusrok mar ruswa bakin kin sedang rusrok den nomor bagajing kle ya karong di mau baro kin kit ane radong berkatang jongi te ini rusrok ru unsa jot unsa pra te nagaliang jong ka dhar construction dila ay ni ke ban repair in rusrok te mentau rusrok den ula dep te rusrok jongi ula jot ratang na kaliang jong dhar construction lang ba jong ba ngai lang dhar in tong jing ai kuplay ya ke kap ko jongki ya ke buat pat ke nam jong ni ban repair in surok temita kesni na kaliang jong kali company ka sedang in surok lay dapat repair ba de ba repair tendap andre ide ban repair ba niru ninyo surok ba babah nginyo banlay kunwan man kasi dang kata ke jing play ai ni ka company dhar
company ba kan bahaya nu surok pat ni ro ni bau ni instrumen ba pilak-pian ni dijemput di Lampung. Ya kermen ba surok ba prinsip repair ulung surok ba janai ba kalian jungi pai ba nu song balik buan surok ingyo yo surok ba janai ba emdon kanu ka chin komplek. Kumshi benta jangka program pinsang thu ka bashis pas ni ban khang lat ya ka jingshong kha khna la penlong ya ka legal literacy program hine ka sni halat rambai dongwa ban pinsang thu ya ki shnong ki thau khnang ban lait na ka jingshong kha khna ya ka ni ka program bala penlong da ka district legal services authority East Giant Hills ringkat ka jinga trelang bat ka awareness support help and action la ni ka asha unit ha ka bala penlong ya ki program ha surak bat ki jinga phaliu jingmut ha ka ni ka program la pen pawru ya ka jingma ki bala ban mi na ka jing shong kha khna ka hok jong ki khna bat ka jing don kam jong ka puli puthi इन्हों चिंता बताने को अब रहा प्रश्न इंसान चाहे वो अपनी गर्लफ्रेंड को अपनी प्रेम लड़की को चॉकलेट भी दिया है उन लोग के साथ बातचीत हो रहा है Kira kulari isin uchendrang wandang em harta arthosnem kapado ang ne benta ke jing bahai yang ki khon yang I ne benta ke jing bahai jing yak ki ha ke jing pure ha ke jing dang jing chat dong ki kunjo no ay ke jing do kunjo I ya ke jing chat bang ben na kami em kam use lo ki dang I kam jing jang ki nang chong stam lo kunjo kundam lo ay ka ke jing chong na ha ke ni ka ai de lamba che ha go to ba ki nong pun wa e chi mut le ni ki ba silap lang ba ki ki chi jun ki ba chok kha khna le bra em ka jing sa sajai ki ko ka ni ka an bun sin ki ko ka ni kha le ya I kan ka ni jing chok ka ni kha ka ni ka jing pun ni tho pun dia na buna go ta em je bun sin to ki pastor ki thada dong I to man ki guru ki start ki da bo bha ki ya ki kan dan ka an Henry si ya kan ni jing chong ha kan ni ilang sa lang yang ni do ni jing chong kha kan na to di kan dia ni chong kha ki de mon lo ki ba di kan la kan ha khat class nem de md de pun kon ni chong kha kan na ki kan ni tu ya kan ni ki jing chong kha kan na da ha khat class nem de em ka an to lo ko so wo ya ki kan wo pun saja ya ki bru ki ba pendek ya ki bru ki ba chong kha ji bo na abo khat pas nam em ga ji pen saja ya ki le ha ki dan ki wo pe ki wo man khor ha le Laingut ki samla ki badon ya ka jing angnut ka phaphala ha ka ba ki la ya da ki kijat hadu arspa khandai pho kilometer na tura shashilong ka jing thmu jung ki ka long ban pinchlur ya ki samla ka jala bakin jiet ya ka lenti ban palai na ki jing kerni hangni ngi ne pen ya ka jing ya lenti ka jong ki bat ki ka khubor ka ba ki don halendat Hapo kalama working with purpose laingut ki samla welcome stone shadam ukar soi jing tep renta thiang bat ubashai par shela kila pendap ya ka jingya kijan ka ba ars pa khandai pho kilometer natura shashilong man kinti yu ka rukom im ka balat nong drang bat ka badon ya ka thong hapring samla kani ka jingya kijan kelas dang na do ka arpun ru tarik kalaling kon balapon kon hashilong ha ka lai tarik urempang ha ka ba kani ka kanhon kala pendap tang hapo nyusngi nakaba kila thamu hapo shposngi Dakabaya lai pusan hadu sanpo kilometer kasisngi kini gilaingon kisdang manlagasngi shwa banmi kasngi Dakabaya hadu kharat kenta rengkat bagi plaling kedong ibakya hadu khasan kilo wat hapreng kajing e hakaborman kilaya thu e kajing ya inti kalong kabasuk limba kajing ayin sim patba Habaya kran bakadidung news Meghalaya kita kinong ya kijan kilapun pao bakani kasin jam kalong kung ka nong rim kabaskem manya khun pusha ya kajing kami nong drong maka jing dan jutmu hapring samla Hakni ka pon ngidan hanya hadir bangla pendap ya ka jingya kijar ka jengi ka basdang na tura haka apun ritri Januari bangi pendap bekne mentagsi ka laitrik jamu Februari natura hadu shilong ibu bangin dap sposingi Henry karkum ka jingya jengi ngi klam ni lala ban pendap kloi ya kala simpor ngi tang hinyau singi
Dan adu mandi arpun ritrik hadu mentat kisde kadan pras ni henry hakasngi thodiang ni klam shimlaya ni lile medical check up te ladangi khenhi kisingi ki bangiya te kalong witik tang pras ni ka kenta bangiya nim juda pitan tengteng ya sta tengteng ya ski te ka kilometer per kidon katkum ki jaka bangi habansa ladangi habansa hajan ya kamjan ladangi habansa sejingai ya kamjingai te bantam ya kasanpo te kam pajudan kasngi bangiya bandunai kalai poru kam pajudan tengya bi sanpo saupo lani lai pesan kita KA kepala sedang kongkajing shumen mentah kalanang roy syakajing yaki lang dabaro kepala pensyulur ki samla banji di kalenti banyak kajing penton kate kakenhon katumo ban beteng yaki jing tumo ki ba kom kini kentop yakajing nya cycle bar ki jing lek kiulom ban kentiu yaki jing jip kanang banyo e kamet ka bokot nakhya kite ki laingun kilapan pauru yakajing sngongu yaki tanat sarkar Kijaka pulih bagi nong song ki pala kerjaan yang kini kajing tumu jongki. Nishim rikasin jam bangin ya kejar ban pin sapreng kubor bangin pini bangilong persya drugs. Kamde ya kajing tumu na kajing yui kajangi kuba ngila ban pin dunai kajing drugs da kajing kejar. Henry kini kaditang kajing pini kajangi kuba kumno ngila ban le lambat ki perlu jangi. Ka jingsham ka bangi sham hakini ki hinyosngi ngan siong no ngam la ban batai lani ban pesatu de kitian kan henrai ha ka jingim hi jongi baro si jingim ka bangi im hadu mentaru ka jinglab ka jingsham jongi hakini ki hinyosngi kim long kim pala ta ban ya peringkat berkini ki hinyosngi long ka jingim bana du da ka hadu kini kising sha kini ki nyosi nimla ban penyeringkat yaki bangi lab lani ki bangi learn hakitu kisni bar hakini ki nyosi ki bangi shamanta kilong bai ki ba ni da tengteng ni sngongo tengteng ni songkuman tengteng ni sothat ki long combined bro but kilong compare kami manyaki jingim ko belum normal Apeng kising smokia halo kajing kendrai kijing di penruan kani kajing let natura sesulong Kalong kum kajing penken mau nakabentang kajing sedang nakawai kasin jam nakajing shloi menyai rengkan kajing tumu. Bureau Report DD News Meghalaya. Ini apa syaki kubur nakatan syatai lamingi. Ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu kalau wengno ia ka jing senchar Presiden ha Manipur ka batrekam nadu mentakasngi kani ka jing senchar Presiden kala trekam nadu ka khalai trek urempang jau usnam balala bat katanat ki kampo yeng kala penmi da ka jing penbena bakat kum ka article laispa sanpon riu jong ka riti senchar kari la wengno ia ka ka jing senchar Presiden hadian ka ka jing wengno unong yalam ka BJP ukam chansing ulapan kre ban mam smai kum umentri rangba bathamai jong ka Manipur ka bapen i ya ka jingwan phai biang jong ka sarkar ha ka te ka jala Unang yalam ka BJP ukam chansing ula syajit kum unang yalam ka BJP jong ka jila Manipur ha ka jingalang ka balalong ha ka office trekam jong ka ni ka seng ha New Delhi u General Secretary jong ka ni ka seng san perthai bat unang pet perman u taruk chuk ula penbena ya ka ni ka rai da ka baong ba ka jing shampang bat ka jinglong nong yalam jong using kan pen klan ya ka seng hapo ka jingalam jong umentri rang ba adu kari u Narendra Modi using jamai u balabat arsnem kum u MLA bat kum u lampang berim ka yeng dorbar thau an jong ka jila Manipur kalong ka jingerap ban kentiu khamtam ha ka ni ka por badon kam bha namar ba ka ni ka jila kadang yai beteng hapo ka jing senchar President hadian ka jing hiar shuki no jong UN Biren Singh Mentang ini pai syaki kubor na kalengkari Menteri Ketenaga Commerce bat Industri Piyush Goyal hinne kasngi ulaong haluk sabha baka jingedai hakaliang ka kai pateng hapedeng ke India bat US kadai ka sinjam ka bakongsan ban penklan ya ka jingedai hapedeng kini ki ari bat ban kentiu ya ka Viksit Bharat hausnem 8000 sauponyo ulaong baka India ka don ki benta bakongsan banyada hakaliang ka rep karyang ki karkhana penmi dot ka ban ai mintoy na ka benta ka MSME ki nong tre ki betebin bat ki karkhana Goyal ulapen
tip bakal don ru ka jing yakran hapdeng Menteri Rangba du kari Narendra Modi bad Presiden jangka US Trump ha ka baka US kala penbena bakan penduna khajana ya ke India halor ki mar pashalan shabar shaka khatra na ka shispa ka ba penyar ya ke jingla jangka India banyakop hadien ka jing yakran kala don ka jing te ban penpau ya ka jing dei bakham jiliu hapdeng ki artli ki ri senchar pajba ki bahetam haperthai व्यापार समझौते से संबंधित आवश्यक तकनीकी प्रक्रियाओं को पूरा करने और कागजी कार्रवाई को अंतिम रूप देने के लिए मिलकर काम करेंगे ताकि इसकी पूरी क्षमता का शीघ्रता से लाभ उठाया जा सके। समझौते की विस्तृत रूपरेखा इन प्रक्रियाओं के समापन के पश्चात तुरंत घोषित की जाएगी। माननीय सदस्यों को भारत के ऊर्जा स्रोतों से संबंधित उन मुद्दों की जानकारी होगी जो इस समझौते पर हुई चर्चाओं के दौरान उठाए गए हैं। मैं स्पष्ट करना चाहता हूं, जैसा कि सरकार ने कई बार सार्वजनिक रूप से कहा है कि 140 करोड़ भारतीयों की ऊर्जा आवश्यकताओं की सुरक्षा सुनिश्चित करना सरकार की सर्वोत्तम प्राथमिकता है। Mentang ini pai syaki kubar nakaleng ke pertai. Menteri Rangba adu jong ke Spain Pedro Sanchez ula penbena ya ke jingtmu ban khang ya ki kena ki bahapo khanrus nam kereta ban pendan kam ya ki social media da ka bakdo ya ke jing sokya halor ke jingma ka bala ban mi lingba ka online bat ki jing snew ki ban mi lingba ki core digital habakran ha ka World Government Summit ha Dubai u Sanchez ula ong baki rensan social media kin dan kam ban wan ra ya ki rukom penshisha ya kerta ka ba perking ba ya ka ni ke jing terwa lakmi lenti ba an menjur da ka bal menteri jong ke Spain ha kata yo banwan bat ban penkala ya ke jing temu jong ka an ka badon minta hakmat ka yeng dor bar thau an. Spain will ban access to social media for minors under the age of 16. Platforms will be required to implement effective age verification systems, not just checkboxes, but real barriers that work. Today, our children are exposed to a space they were never meant to navigate alone. A space of addiction, abuse, pornography, manipulation, violence. We will no longer accept that. We will protect them from the digital Wild West. We will change the law in Spain to hold platform executives legally accountable for many infringements taking place on their sites. This means that CEOs of these techno platforms will face criminal liability for failing to remove illegal or hateful content. Mentapat ini pe ya kejing long jingman ka senbre hakeleng ki benta jong kecela. Hatura kajing kriat kalong khatlai degree Celsius ba kajing shit kalong 800 degree Celsius kajing siam ka haho kalong sausan na kashespa. Hapa pai pat hanong ba shalong kajing kriat kalong pra degree Celsius ba kajing shit kalong 4 degree Celsius kajing siam ka haho kalong san pulai na kashespa. Kat ba hajawai pat kajing kriat kalong pra degree Celsius ba kajing shit kalong 4 degree Celsius kajing siam ka haho kalong sauko ar na kashespa. Kasun binengkan rang hatura shalong ba jawai. Syaban poi syak bakut jang katuk ko bang ini pet biang sa isin yakimat bakongsan. Penlong ka MEGHALAYA ya ke cancer conclave ka baar la pelaj ya ke cancer screening app la penyar ya ki jaka test HPV hakeleng kejela. Weng ke sarkar ya ki vehicle location tracking devices omdon kam VLTD na ka benta ki kali kamai. Rong kirius new ya ka office KHADC rong tu ya ka pisa ya chaprang ka jingtokin. Laweng ya ka jingsin char president ha Manipur anbam smai ukam chen sing kum menteri rangba.
Yero Menteri ke Sarkar Pedeng Piyush Goyal ya ke jingete ha ka kai peteng ke India but US. Di palok katung ilapoi syaka bakut jang katuk kubwa jingi minta ka janmit hadum dai syam yang berpilih syai kesini kublai pi parok.